Pinomla ban mana kelam ke NTT ada Nama siwang kelam keler ke babu ublay pinomla ban kata kadai kawai ini ban ko bakta ke NTT kala ban ai mesim kadai balalai kata di babu tuli Teo dan balawai ke meeting lantai babu persab atau persab hajarong salai penayu be Uba amazing kurba ubere unong yelap election uba pau na keseng United Democratic Party hasok yong constituency haus nam arajar apulai ula banmi no na kene keseng namar kinong yelam jong ka UDP kilas dang banle kiar yu ha kini kesi kumban Pe porlok bro sa chisin lengba jong kanika video bat ha kanika por bat kumba ngilayo sngo mo kanika kubor kalami nadu pratarik jong mentau benai jun ar hajar apun reu te ya kanika kubor kaba ngiu i haunong sanhima ba kiladon kiba pej hadu kumba kendai hajar news pa live ko ngut satang hatno kala koi tilak ngut mo te bat ka like bat jong kanika video kabalami haunong sanhima kala poi hadu kumba khatlai spa like no te katno ka jing kwa jong pai ba ban snap bat in phai pat sha ki comment mo perlok ngan phai sha ki comment pat ki comment kila poi kumba pras pa dunai ye mo te hakini ki comment ho apa kan ka video mo la ban mi no uba amazing kurba na ka UDP namar ka jing sha le bom sunyo jong ta kino yalam jong ka UDP ngakwa banong hang ne namar ba haga jinglong breu bat haga jing ban kot bor la ne kimla ban ban perkat bat banong yalap election ba kampau yole se ki kumklet la ne ki kumklet mo dia iba amazing kurba ba kile bumsnyo ya katarung yang patip namar bangim dei na ka tu ka konstitusi pat tangba ha kanika video pat na kwa ban ai jimut ba kalong yole siki kumklet te hadin kin sakot ya iba amazing hadin balami ya kanika kubor mo yole siki laban khot no ya i lani kilaban bandom khot ru ya katangim la bentip hinre ka weipat ka ba nation khia mo namar kiong katkum katu ka bor ba kiong ba kile bom sunyo ya i katu ka kubor ka balami hauno sanhima ba kile kita kinong yalam jong ka UDP mo nadu ka central unit yole se ba kinom king snap shu ya ba amazing namar ba imju mi shu bat imju wan shu ya ka cingla election ngimju yo isu mo menta na la arsnem tam tengimpat yo ya iba amazing ba in yalap election na ka benta ka UDP hai shakilan comment kumbang au mene yapi ba habang ipai shaki comment bun ki parlok ki ba kwa ba iba amazing indrung no shaka voice of the people party lane shaka VPP bat halor jong katu ka kubor pat balai ki klet ya iba amazing namar de mai ba penjob ya UMLA bat hagaju ka por ya UMDC na ba sensyar ndre de mai ba penjob ndre kumno ken ki klet no ya i haba mai de inong kershan bat ibadai iba pau ba ibadai way na ki klur jong kaya bom nila banong mo ka UDP ndre kumno ken ki klet no chisendon tang marsin bakin job lane marsin bakin poi hakabor kat ba ki klet no ya i bat ki klem kan mau shu ya i bat ki le bom senyo shu ya kata ni dei ban tip kum ki pai ba mo namar nala kumbang awang mene ba yole se ki kum klet lane ba ki le khnang ya kata ngim tip tinamar ba iba amazing ru im kwa shu ban mi ya kitu ki media lane ban yalap ya election namar ba ki uba amazing dei breu uba shidur bat ideiru ibreu iba kershan ya ka sengriulum ya ka parti sengriulum kumbangi yusngo na ki por ba hakipor ba idang mi ba ki social media ba ik ba ya kini ki sengriulum ki sengtrairi ki ba la seng la suit la shor hi hang ne hapo cela
Nre yo lese ka ba pentai nut pat ya iba amazing kalong. Mo namar ba kane ka UDP kumba POE menta. Kane ka UDP ka penyasok no bat ka NPP. Mo te lada kane ka UDP ka penyasok bat ka NPP yo lese iba amazing indang don. Lani idang lakban penyasok lang bat ka UDP hi walada kile unsin yoro kata yo lese idang don ka jingsngo. Te kamtam mentale ka ba kane ka parti ka UDP kala penyasok bat ka NPP te yolese iba amazing kin inom yahap lani inom singo inom ya sutu jimot bat kita kinong yalam habai day bat hapo ka unit lani ha central body jong ka party mo te kalong ba habang ni paipat syaki komen jong ki pai ba lani jong kita ki babun ki balang hapo ka bri unyo trap newscom ba habang ipai syaki komen pat ba bun ki pai ba gyong kapha ba iba amazing in mino na ka UDP namar ka deka ka ba syong hat tunumbos ba te kapha hi ba in mino ba ka UDP ka deka syong tunumbos te habang ipai syaki ta line komen ki pai ba gyong ta bat katkum ka jingkwa bat katkum ka jing thrang ka jong upai ba hi ladang ipai syaki komen bat haki jingong jong ki pai ba kipai ba naka praspa dunang kibriu kiba komen ndrei ngila banong ba like no tang kumba sispa lani spa san peu kiba ong bai ba amazing ila ban rung no syaka NPP ndrei like da kita hi kiba news pa bat news pa tam kidei be syaka VPP mo ka Voice of the People Party kikwa ba iba amazing ba in rung no syaka VPP bat nakaliang ka jongaru ngakwa ba iba amazing in room no syaka ngakwa ba iba amazing in room no syaka party VPP mo baleng ong ba ngakwa bandrung iba amazing syaka Voice of the People Party kalong kumne namar ba kane ka party kampat don kita kidak snew lane kampat don kidak kiba kane ka party kalala banle kumne na kumtai bat hagaju ka poro ba ka party ka badai kadang thmai ka party tingi kwa hi ba kini kibriu ki ba luilui kibriu ki ba shisur shidur ki ba bat ya kanong rim bakin late rung no sya ka tu ka party VPP ka badai ka party try muluk bat ka badon hala ki chong kinong rim kumba kani ka party ka ong kata ka dei ka clean politics ma bat pun khut ya kita ki kambam sab bampong ban hakikam thum jam Yole se ladai ba amazing kurba in room no syakanika Voice of the People Party kan long ka ka ba ide ban room bet syaka VPP namar ka VPP ka dei ka party ka ba dang tumai bat ka dei ru ka party ka bompat don kidak snew hangne hangtai bat namar ka ka party kumba ngioi ba menta hakalyang persya ka don bat company sno bat kanu ka party pada National Party Hoj haga jing syal adehi ban skut haj ya kane ka UDP mau namar ba ka UDP ka dei ka party ka ba peniasno bat ka National Party te kini ki party nglabanong ba kumba UDP bat ka HSPDP ki dei ki ba yasno ak tunumbos ki ba syong tunumbos mo te namar ba kila syong tunumbos te yo let's say ya ba amazing ru ki kwa no ban hiar no na tunumbos syakndeu te namar kata kadaw te parlok hakane ka video yo lesing aku keren tam kla January no bangat panmong yapi ki parlok ki bapej bat ki basngap ya kane ka video te ngasio banong batang kawe banga kerparit yapi ngaku mubreu ngadon sibun ki jing duna bat don sibun ki jing bakla bat katkum ka jing sngau ka jonga bat katkum ka jing perkat ka jonga hi hala yala di shimet ba kata ka jingong ka jonga ba amazing ide bandrung syaka VPP no kaya ingin ya support ya ba amazing VPP kulay sipun parlok kaya ngangit scam ba dia parlok ngangit scam ba pilas ngutu ya katu ka jingkran ka jonga halor jong jimi kubor ba ngimpat tip ya katikena mo halor ka jimi ya ki kubor te kulay sipun parlok kulay ya pi baro iwe ngusay kandukan